Kumbara penbenar kaman syua ba ka WPP kan right ban Kerkut ya ka Secretariat mentak sengi upusdan ka Voice of the People's Party uba adan mela besai moi ura penbenar Paidbah ba ka parti kan right ban Kerkut bat ya saudong Secretariat hakan reutrik naila ban wan kani gijing temu ban right ke saudong ya ke Secretariat krong ban pensneu ya kejing kuman ke Sorkar hor kejing bagi Paidbah kendo nado ki samla hakayo kam yo jam kinong hikai ikam kaput nang ta kam thongjam bat kumju ikam gibadai bat kemarin naro kiwei pan na kaliang ba adan la ong ba kane ki jingai ke bat jai tawir ke saudong ke Secretariat kam dai ban wanra ikano kono ke jingkor ma handai ban pensngeu bat Jyrwait Shkor ya ke Sorkar kebakuman ya ke jing bat ke jing don kam jong Paidbah ya kami karai bagata karai kalong bangin tur se Secretariat kumbangila depan penpana kumbangila depan pensyai ki Paidbah ba anda depan nek pensyai keleng-keleng ya kini ki sipotli ki mat ki bangi ngila bo bat ki bangila penpana Paidbah ngin selet ban ke tawir ban ke saudong ya Secretariat ban pedi ya kata ka jing persya ka jing ya ka jing long mutlop bat kuman jaga Sorkar hagwidi bat kini kimat ki bakta ya ki Paidbah nong chong bakta ya ki samla ki jing hakawat kam wat jam ki bakta ya ki nohikai bat ki bakta ya kemarin bat kum tater te parti hadin ba kala up ya kapor kababiang hakaba ngikwa ki exams ki jengki khna kin ya shwa bat menta kapor kala de ni bangin penbana khnang bangila ban pendep ya ke bangila ban kular shaki Paidbah mang shong bat ngikwa ru ban penshaling ba kani ka khubor ka bamta baga jitmu jo ka parti bangin lek ban ketawir ban toru semin Secretariat kamdi bangin lek ban thau jingklumat ringin lek ban pelong ya kata ke jingyai ke jing ketawir ya ke Secretariat dagalinti ke bajai jai bat kani kanum dei kata ke jing lek ban penmi jingklumat ke magalong nani kani kamdi bangin lek ban nyom da kabor ya ke main Secretary tenrei ngilek ban penpau ya kata ke jing snow mo kaba Paidbah obobon balang snow ulinga pisang udom pitar halo kini kimat kiba ke parti kelekren ban syupen kan mau ni kini kilong kita kimat kiba ke parti kelekren kebaningkong hot kali baka project lumpong deng akaba ka Sorkar kala jubab kumtu tunengi na kaliang ka jingi kwa baka Sorkar kan ai ka jingtip ka bashay white paper hagubdi bat kani ka lumpong deng project namar ka ike baro kamlong ka bashay lani kamlong transparent nalo baka Sorkar kala ai jingtip yikitu ki samla ki behi bakala wing baka numkta itu lumpong deng ringi kwa ya ka project hi baro koi kadi ban ai ka jing pentip ka bashay kabar ka mo ka jingkhot haka jingpelong ya ki exam thungkam apo DSC bat MPSC bat dangshen nagale ka party ke la tho ka shithi show chief secretary hakabdei bat ki jingpam ya be bat ki jingle to haka DSC examination West Gentiles hagaba ka party kala yo igi sakhi ki babiang baki don ki katu kani ki ba apply kam ki ba klem tho ya ke exams ki bar shi jubab tan katu kani tli reki kala yo ban yale ya ka personal ki ba kum kini ki de ki bangi ni kwa ban pendu jai bat ya gani ke jingtho ngila tho sha ka Sorkar
lembau chief secretary bagi di ban penduk ya kan ka interview kam jongka DSC West Gentle District Rajashan ini di tang ita i pit na ki jin kenrei jingjlei jengki kam top kam Shkor ha ka thung kam thungjang te kabalai kabangila kren kolom kumnu ban buram nang kino hikai ba kinum pa lani I duty ki ka kam census lani election but menta dang shen ki bon kino hikai ki ba ot ki ba yam ki ba ong ya kata ka jinge namar ha ka jukopor ki haban Pynkhreh ya kata ka MTET examination ka jukki bar ki jukopor ki haban le ya ka election duty ki haban le SIR duty ki haban yo igni duty ki prepare te nang ta ka pasau ka de ka jing sange ban thung kam ye ki bla shong thai ka basan ka di kum du ban penne ye ka khndo ka shap ka jong Paidbah ki khndo ra ki khndo shnong ki khndo hima mo namangi ba ka don ki jing lilam ka ba khrau te kum ba kalong hi ka Sorkar ka dei ka wei ka bai don banta ha ban klon ni ki jaka Paidbah te ka ba Hendriu kadi ke jingkhang ya ke jingwan rum tu jingi mender shagani ke jaka ka jingi bania dai ke nong shong ha ke jaka khapot kombong ngong po mausikal kombong ngong po lapangat apa kiwi ke nong shong kiwan ban kuntur na ko po shong po ka banyo ko long ka jing pensange madori kini ki co plan ba ki cement plan but kai ke basusi ko long habangi ngira ya kren ni pen ban ya kini ki jing labor ki jing ya chmat juga Sorkar kapa peni baka Sorkar kam pateu gini ki jing pensau ki jing bat kapa smusi kalong ya kata ka public hearing ke baki penbet menta ka sinam ta kata ka Shri Semen limba kilat patai ku bor ni i ke jing kren ka jong deputy chief minister ba pen pau ba kibon ki ba ya sha ya ni ban ya ki ba persha ku ka Sorkar kan yo jing tip shwa ya ka sni jong ka public hearing ba kibon ki ba kershan bani ki ba persha tenang tangi suthu bat ke jinglong jingman bakani ka dei lupa ka jing Pynkhreh jo Sorkar ka dei kam dei kata ka impartial public hearing rei kala dei lupa ka partial public hearing lani ka fixed public hearing ka bang Sorkar kala penbet ki briu bat ki jingja ki jingti ki surok ki jing penun kam ya kita ki tiarman sawi di Paidbah no ka dei ban pentrim lupa ban penting ki Paidbah bakin mlet kata ka jaka te bat dei kata le si ka bakhangla ya ki ba ko aban persya bakin pois ta ka jaka kini ke dei ka ngi balai ngi kran amar ngi ka jing sta ju kemarin bat ngi kita ki cement plan kim pen mentoi yang ngi kum ka jelab ya ki nong shong nang ta kum nu ban toket lani ban jurip ban wat ban detect ma ya kini ki noi ki bawan rung shakane ka jela ka jung ka Assam ke West Bengal kini kita ya lembaga Sorkar ki ban detect ban deport ya kita ki beriu ki pamdei ki nong song trasong jogari India te shinu gini ngim i baga Sorkar ka jung nadu kapor ba ya ki apo Manipur ka jing pet jing ki beriu na po Manipur sini ba Sorkar kam ber ko bo yang ban tip ka nu ki wan ri tengen nang ni ban lat na kata ka jing sao nadu ka jeki sa Bangladesh ka Sorkar kamdon ka no ka record te namar kata ka daw ngi dawa ba ka Sorkar ka di ban sedang ya ka exercise ban detect ban deport ya kini ki foreigner ki belum ki nongwi ki pamde ki nong shong shong ka di India nanta ka partiru ka bu akhmat ya kini ki jingdawa ba ka Sorkar ka di ban plenty ki briu ki ba im na ka shop mauria na ka t-shirt ki ba belasi ki ba kershani ki yang sen da ki photli ki snam bani ba ki briu ki ba tre ki ni ki kam da ka ta kom tre kam ka ba ki jutrei baro shata kala kershani ya ga yang sen kala ajak po ya ki bat kini ki par mau ngala banong ki ba ki briu jing ki tre di ki kti ka shimpo di ki snam ban i ba uta mau lut tendai ki ba ka Sorkar kale ka ayla pat ya kita ki machine dan ki briu ki behe ki hespa bakin mo trei gitu ki parma ki daga baki penun kam ya ki machine ki behe he bat kai ki bajam ta ni ya ka than penusla ka ki baja ni ka them ri bhoi ka ki baja tin mar ka ta ka daw ni suthu
ba ka Sorkar hi kum bagalong kam dei bakadon ke jing perkhat ikam mariang rei ke dei be kumno ban talenti ke bri ke he ke badan bor ke badan spa ba ken luti emen pet ya kami mariang ke jing but ki khangla pat igini ki bri ke be imja nagani ke kama ni ko apa Sorkar ke dei ban talenti ki ke dei ban plenty kini ki bri ke berit but kawai ru kamat ke shipau kalong ba kani ke Sorkar kalau keluar ya ki Paidbah ha ke bri bu doyong Yitip ba ki bon ba ki long yung sem ki ba im na udoyong ki par doyong ki try par doyong ki nong trade doyong ki nong khai doyong ki nong tray ha ki par but nadu ba kawan ke jingkhang kini ki briu ki bari lakta tege ki bangi ko ban dawa ki ka por kan ba Sorkar ka dei ban alat ya kini ki briu ki bari bakin tray ki kam doyong hot daga baburu ya kita ki kendon nak kata no ba kata ka jingti ka jungki kamtam gini ki nongti doyong ki barit mo ki try ki nong khai doyong ki barit hang niru i ba ka Sorkar ka e benyi ki barit kat ba ka plenty be tagi kini ki ba he mo ki large scale mining ni ko ban snow ya kini ki nong trade doyong ki barit ki imjana kani ki try doyong ki ba ka jaka jungki kalong tang khandiat te kata kari ka bangi ni ko ban pen pau lingba kani ka jing ka sni ka bangi ni mi ban pen pau ka jing snow ka jing snow pitar ka jing ya ka Sorkar ka jing bam snow hun ka jing ya ka Sorkar ba Sorkar kan hapan pet ya kani ka jimi kum ka jing maham ya ka jing Pynkhreh bangin penjur ya ka jing ni hi Paidbah nang ni shpat ara ka Sorkar kam yoi bagata ka jing tur ka jing le Kerkut ka jing ka Secretariat kadai kata ka jing peni ya kata ka jing bitar ka jing ko Paidbah but lingba ka ni ka khobor ni kwaru ban kentu ya chief minister badi ka Sorkar baki dei bandon ha shlo bakini i bakem dei ban pep banwan Shkor Secretariat ngingin namle ban rung she Secretariat Indrei ni mi ban Kerkut ban peni ya kata ka jing snow ko jing Paidbah bat ya kata ka jing bitar ka Paidbah udon bat ha ju ko por ni kwaru ban kintu ya ki Paidbah nong snong ki khon samla ki long kame ki riu Paidbah ki mamat ya ka jing sha le ben ha ka ni ka Sorkar bakin mi shakmat ban ai ka jing kershan ka ba klan yangi kum ka party ka shimi ka sen jam bangin dei ban tur se Secretariat ban pau ya kata ka jing pitar ka jing ya ka jing le jong ka Sorkar bara ka ju ko por ni ko ban biang se sin bakani ka jing tur jing ka de ka jing tur da linti ka jai nginum sha ya no ki ba ya don banta ha ka ne ka jing ya tur Paidbah bakin thau le ne ban penmi iginu ka jing kumar ila maham lupa ba nginum sha ki volunteers jong ka party nila Pynkhreh ban pintikna baganam don ka jingle klemakor yenu ka jingle bor yenu da kita ke beshimata lada don gi bakum kita la party nila maham pa bangin nom don ka jingle thi bat lada ngi lam ngin hab ban le da ka batik e bat ni maham rupa yo don kinu kat ni ka jingsha leben kat shabapai ni ka jingyam brio kini kisni la kalong ki brio ki ba tray ki kam la jong la kalong ye ki brio ki ba ye ki nong rap ki jungi la kalong ye ki nong tray pa mau ki nong ti mau ti shap la kalong ye ki ba im na doyong bat kum ta ter ngil i ba kari ka Sorkar kam penle jimut ya ka jinge jung berit boria kala shiple jimut tang nang ta kita ki ba don ka bor ki balapan penjot ye kamarian ki balapan pensniu kamarian ki balapan le ki kam don bor ki joki te ka party kumba kala kula ba kumba kala keren ka shimi ka ni ka sinjam ba ha ka riu trik kan don ka jing mi Paidbah bangin di bantur ba ban Kerkut ya ka Secretariat kan ni kanong ka rai ka ba ka party ka shim ha ka state executive committee ka bangin lalong menen ka sin kapor kan ru beje ba ya kapor ngin sa pendet tambakan dei ha ka ni ka sin ni sapet ka kapor ka ba biang